Yero itroy. Hallelujah. Nga kuwa ban ong ipi ki long pa hakan ke por ke bekenta. Ki don na pedeng jong pi. Piu i ki pop ki jong pi. Piu i ke jing palat ke jong pi. Piu i ke jing duna ke jong pi. Piu i ba ke jing em ke jong pi. Pi hap ha ke pop. Ki don na pedeng jong pi. Pi yam singau se. Pi singau kendu yelade. Piu i yelade. Shisha ba pila al rengkang yau belai pila pen singau si yau belai kidon na preng pi kilong kapa ki bakwa ban kala ka bamat ki bakwa ban pai show try ha kene ka por kene ka video ka balingkot nga kwa ban duai na ka banta ka jong pi ha kan ko jaka ka fidon shong ha jaka shong jong pi ngan duai na ka banta jong pi ngan pendam ka jing duai na ka banta jong pi ha kene ka por ka bakanta tong ni duai try jisu ablay jonga ko pa bi me tip ikini ki long pa me tip iki ko try me yo iki ablay jonga ya ba kidan hapdeng jing singau ram kidan hapdeng jing singau se kidan hapdeng jing jauh ki umat ki terang bat ki sliang ban pai shme ban kala ka babot try ya rap iki try isnai de ka pot ka bekenta men se me ko melong blay uba koy men kta yaki men yarap yaki men isnai yaki ken shamme ka jingkala ka bumut ka basisha try jisu men am eno yaki yarap yaki try ken shamme ka ta kalanti ban shakriya me ken shamme ka ta kalanti ka basisha ka jome ken shamme ka lanti ka jing penem ka jome ken shamme ka ta kalanti ban penpoi ka jingem jongki shaka hima ka jome ken shamme ka ta kalanti kabakoy kabakentang gejome traya rap ike isnay ni kapor kabakenta karteng jisungi pan amen kanget na pring pikilong kapa utrain kuta ifi namata ka boram jungo amen